Dak jingkit kli halor ka khoj ka suba jong ka mai mariang kinong elam ka UDP Youth Wing Makurwat Circle haringkat ki wei de ki samla na po ka than Makurwat ki bam dan bentai e ha ka kam san perthai menta ka sngi ka lai tere ulber arjar pulai kilami paj ba ban pen khoj ki jaklia jaklaj bagi paj ba jong ki artli ki constituency kila pen jaklia rak babrat pathari ki plastik ki bilar bat ki wei de ha ka sngi nyo vote hasilan ter jong surok ba na do ka office jong EE ka PWD Makurwat division hadu ka thanat Makurwat Hawa ajeng kran usamla 11 san wan yang ulaong makum ki samla ki lashim kerke ya kani karai ban penkhoj ya kasilan ter jong ka surak ba namar ba ka por slap kala jandai artan balada uslap unwan ki jaklia baro kin satu chakawa ka badana ka thain pat kan sepen jaklia ru ya ka ngidon hang ne po ka surak ka bandej po Makurwat na po si office ngidon kat lambat kini ki por samla jong kani ka dong than ka jongi hamtam ai ki bahak po jong kani ka Makurwat circle ngla manong kibabun samla ki ami sekmat haro ki i berkipet ning kasni ka don gajing nyobot abro ko we jong jala barhane po district jong iru idon ni atli ki constituency hadin jong gajing nyobot na kalian ka jongi i ya gajing mi jong ki jabok ki jaban ha kan de ka jaka ka jongi ba kalian ka jongi sno ban kentu nam ta kalian ki ba ngide bene buram lam ya kami mariang nomor klaim kami mariang mak panim kat ni kajing jabok juk kapor kan long kajing jak buram nak jongi kum ka district Berkawai ba ngumpat ton pada ka mensim kumno bangin it ka jong kamarian makatan le jongi wan snes kemat bangin sim mata ban khoj ya kan ni brok stenter adu ban koi ang tei hapo jan polis station Makurwat nomor ba mata la jande sekapor liur selam dan bawan ban khoj ya kan ni ka lenti ka singkin ki jabok jaban kila bantut na siya ni kawa ka jongi ko barok nak lenga jongi kum ka district ni bam ni di na kan ko umno nomor kata na lenga jongi ni sudah skokia du kata ni haban ya mi sekmat ya kaban ya terilang kum ki samla jong ni ka dong tang ka jongi ban pon khoj ya ni ki jaklia ki plastik ki foil ya ki ba ki babun ki ba ki ban pen mi menen kasni na kadau ka jing wan ka jong ki ban hakan ni ka jing nyobot Kalau kuliah kecil itu kita kadang kuat bahkan jab yang kini din ba kan wan yang mereka kapur. Na kalian ka jongi kum kisamla kita kuat haju kapur bahkan long ka ban pensngoto skipet ba barang ni sakmat kanom jasu kum kini kijing dia ban ni dah kuat skipet ba kinda don tekam sim ban it ya kami mariang kita don tekam sim ban it kami mariang umdai bangin penjabok ya kah. Oh USA aku kesini penjabok kami mariang yang ni kan pois ke bayap ke pois ke cima.